Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu Khrist. Sa shisien to ngin leit ban puson na ka ktien ka jong U Blei. Bad ha kane ka sngi ngin ïa pule na ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 11. Ki kyntien kiba ong, hynrei lada U Mynsiem jong uta uba la pynmihpat ïa U Jisu na kiba ïap u shong sah hapoh jong phi, uta uba la pynmihpat ïa U Khrist na kiba ïap un pynlong im ruh ïa kita ki met ba ïap jong phi da uta U Mynsiem jong u uba shong sah hapoh jong phi. Kaba nyngkong eh na kane ka kyntien kaba ngi dang shu pule, ka ktien ka jong U Blei ka ong, U Mynsiem jong U Blei dei ma u uba pynmihpat ïa U Jisu Khrist na kiba ïap. U Jisu Khrist u la shim ïa ka jinglong doh ha kane ka pyrthei, wat lada u long U Blei. Bad dei U Mynsiem Bakhuid uba pynkup bor ïa U Jisu Khrist, ha kaba U Jisu Khrist u ong, U Mynsiem u ha nga. U Mynsiem u dap ha U Khrist ban ïalap, ban pynkhiah, ban pyllaitluid, ban pynbna. Shibun ki jingshakri kaba U Jisu Khrist u leh ka dei da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. Bad haduh ka jingmihpat ka jong u na ka jingïap ka dei ka jingtrei phylla ka jong U Mynsiem Bakhuid. Kata dei kaba nyngkong eh ngi donkam ban ïohi. Kaba ar, ka ktien ka jong U Blei ka ong ba une u juh U Mynsiem uba pynmihpat ïa U Jisu Khrist u don hapoh jong ngi. Ngi ainguh ïa U Blei hadien ba U Khrist u la mihpat na ka jingtep. Kumba U Jisu Khrist u la kular, ba u la duwai, ba u la phah noh ïa U Mynsiem ban don ha kane ka pyrthei. Bad baroh kiba pdiang ïa U Jisu Khrist ki ïoh kein ïa ka shap ka jong U Mynsiem Bakhuid, ki ïoh ruh ïa ka jingpynbaptis kaba na U Mynsiem Bakhuid. Bad ngi ainguh ïa U Blei ba da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid, kumba long ïa ki synran ha ka por jong ka balang kaba nyngkong, ka ktien ka jong U Blei ka ong ba U Blei u la pyndonkam bor bah ïa ki, ha kaba ki la lah ban ïalap ïa ka gospel khlem jingsheptieng, ki la lah ban long ki nongphylla sha ki briew baroh, bad ki kam bah bad ki kam phylla ki jia dei lyngba ka jingtrei phylla ka jong U Mynsiem Bakhuid. Une u juh U Mynsiem Bakhuid uba pynmihpat ïa U Jisu Khrist u don hapoh jong nga bad jong phi. Ngi ainguh ïa U Blei ba ngi don ha ka por bad ka ïa kaba U Mynsiem Bakhuid u khih laitluid ha kane ka pyrthei. Bad u la jied ïa ka met ka jong nga bad jong phi ban long ka ïing shong ka jong u. Bad nyngkong ngi donkam ban kynmaw ba ngim lah ban leh da la ka jong ka bor. Kumba U Jisu Khrist u donkam ïa U Mynsiem Bakhuid, ngi ruh ngi donkam ïa U Mynsiem Bakhuid. Bad nangta ka don ka jingkyrmen kaba khraw ba kumba la pynmihpat ïa U Jisu Khrist, kumta ruh yn pynmihpat ïa kita kiba ïap ha U Khrist ha kawei ka sngi, ba kin ïoh ban ïadon ryngkat bad U Blei, don ryngkat bad U Jisu Khrist sha ki bymjukut. Te hangne ka ktien ka jong U Blei ka kren shaphang ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid kaba trei ym tang ha U Jisu Khrist, hynrei kaba lah ban trei ruh ha ka jingim ka jong nga bad jong phi. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, une U Mynsiem Bakhuid un pynlong im ruh ïa kita ki met ba ïap jong ngi da uta U Mynsiem Bakhuid uba shong sah hapoh jong ngi. Nga ngeit skhem ba kane ka sngi kaba mynta, lehse ki don ki jinglong ba ïap, ki jingleh ba ïap, ki don ki bor jong ka jingïap, ka bor jong ka jingdum, ka bor jong u Soitan, kaba pyrshang ban leh donbor ïa ka jingim ka jong ngi. Hynrei ha kane ka sngi, kumba U Jisu Khrist u la jop ha kane ka pyrthei, kumta ruh ma nga bad ma phi ngin jop, ym da ka buit, ym da ka bor, hynrei da U Mynsiem jong U Trai. Nga ngeit skhem ha kane ka sngi kaba mynta, haba ngi puson ïa kane ka dkhot, wat shah ba kan long tang ka jingïohsngew lane ka jingtip ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. Ai ngin da pdiang shisha ïa ka bor ka jingtrei phylla ka jong U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim ka jong ngi, khnang ïa kaba ngin long kiba la kyrkhu, bad ngin long ruh ki atiar jong ka jingkyrkhu sha kiwei pat. Namar khlem U Mynsiem Bakhuid ngin ym lah ban leh ei ei. Te hynrei ngi ainguh ïa U Blei ha kane ka sngi ba U Mynsiem Bakhuid u don ha ka met ka jong nga bad jong phi, lada ngi la pdiang ïa U Jisu Khrist kum u Nongpynim. la pynkhuid ïa ngi khnang ba U Mynsiem Bakhuid un ïoh ban shong sah, ban ïalam, ban hikai, ban btin lynti ïa ngi da ka jingpynkynduh ka jong u bad da ka jinghikai ka jong u kaba man la ka sngi. Te to U Blei kane ka sngi un da kyrkhu ïa phi baroh kiba shahshkor ïa kane ka jingpuson, bad ai ba ka ktien ka jong U Blei kan long im kumba ngi ïohsngew, to ngin mad ha ka jingim ka jong ngi. Bad hooid, wat nym klet ruh, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.